Ka Bombay Vibe Studio ha ka 23 tarik u Naitung ka la pynlong ïa ka jingïatynjuh shad ha Megha Warriors Dance Academy, Laitumkhrah, Shillong, ban sei ïa ki samla kiba don ka sap ki ban ïakhun bad ban ïa aireng ha ka All India Dance Competition ka ban long ha nongbah New Delhi. Kane ka jingïatynjuh ka long ka lympung ha kaba ki samla shynrang bad kynthei ki lah ban pyni pyrthei ïa ki sap ki phong ba ki don ha lade shimet shimet. Kito kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïatynjuh mynta ki dang ap ïa ki result ban ïoh lad ban ïakhun ha ka lympung bah bad kiwei pat ki nongshad ba tbit na ki jylla jong ka ri India. Ka Megha Dance Academy kan sa ai ka jinghikai ba janai ïa ki samla kiba la shah jied na kane ka jingïatynjuh ba la pynlong mynta ka sngi na ka bynta katei ka lympung bah. Hi guys, my name is Priyanka Nongkhlaw and I'm one of the judges for this dance war, and I'm really honored to be part of this program, which I've been selected to be a judge of Shillong audition. And this is kind of a great opportunity for the dance enthusiastic people, those who are into dance, those who dream about dancing. It's not like small, you know, program. It's all over India, and I'm very happy to be part of it. This is kind of a good opportunity for the dancers in Shillong because there's really great talent out here. Thank you. Hello everyone, this is Ricky K Sangma, the founder member of Megha Warriors Dance Academy, and I'm very happy once again to be here, and I am really very much happy to say that the dance war which had just happened, the audition just finished, and we are very very excited because we have lots of talents from Shillong. So I really want everyone to get selected, but that's not possible. But still, whoever gets selected, give your best, and yes, we are coming. Shillong, we are there, and we will give fire on stage. So thank you so much, and best of luck. Thank you. Hello, नमस्कार, मैं जुनू राभा हूँ। मैं मैडम लवन से हूँ और मैं यहाँ पे आके बहुत अच्छा लगा। मुझे कल ही पता चला कि ऑडिशन होने वाला है, तो इसलिए मैं यहाँ पे आ गई अचानक करके, और अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा। Hi, my name is Naki Chalam and I'm from Shillong, and like मैं यहाँ पे इतना खुश हूँ, लाइक मेरा family like support कर रहा है, लाइक मेरा mummy and then family, like मामू की सब, grandfather, grandmother, and then यहाँ पे अभी रिजल्ट तो पता नहीं, लाइक रिजल्ट मैं इतना खुश हूँ, जब मैं अपनी सिर्फ चाहती हूँ कि अपने I will try to बस। Hi everyone, it's me Suchal और मैं शिलोंग से बोल रहा हूँ। और मैं ये कहना चाहता था कि आज हमारे यहाँ पर the dance वार के कुछ ऑडिशन चले थे और यहाँ पे जो डांस वार का ऑडिशन बहुत अच्छा गया है। लाइक हम लोग के यहाँ शिलोंग में कम ही ऐसे ऑडिशन मिलते हैं, तो लाइक और ये तो और ज़्यादा ऑल इंडिया पे चलेगा ऑडिशन। और हम ये कहना चाहते हैं कि लाइक बहुत ज़्यादा अच्छा चला और अभी तो मुझे रिज़ल्ट नहीं मिला। जब रिज़ल्ट पता चलेगा तब तो हाँ, शायद मैं मेरे थ्रू से बेस्ट परफॉर्मेंस दूंगा बाहर पे जब सेलेक्ट हुआ, कि यहाँ से दिल्ली में मेन कंपटीशन होगा, ये सुना गया है। और लाइक अभी तो रिज़ल्ट जब मिलेगा तभी, और इसके लिए तो हम लोग बहुत ज़्यादा थैंकफुल है कि इतना बड़ा इवेंट होने के लिए। और बस इतना ही, thank you so much.